U Francis makri khon samla ka thamri bhoi u bakhat khandais na kwa karta ula khure kata mak siar ha ka jingle kai kayo khushi karate kabal along hanong ba kalkata kata ha ka arpu pra ba arp khandai tare kala lengkot arajar arpulai ha ka jingon phai jong u kata ha kalai phuoi tare kala lengkot arajar arpulai tapriang buram da ka club jong u lengba unong hi kai ne u coach jong u berin klein rengkar ki bahiyeng hasam jong u nadu ka kemi ki henmen ki para Haka jinge dan lang ban ahim sim shushu da uba chorus marwen ubadei unong hikai jong ka mixed martial arts haka jela baru ubadei ru utra jong ka ground and pound gym Meghalaya. Watch more, yes, Haka ni jinge le kai ulala bangunra du so bachang ka ula iyo haka first place na baro ba haka liang jungka senior category haka teka jinge le kai de segmen hadu kata ta makrisi nisha ulong ubri uba jenjar sisa hakaliang ka baide bakayin kasam na kaliang ka mi junguru na kapos ya kapor sa kurso yang ba upara jungme udon ka mensim na menta panila kai ti hindre ngamdon kalat kalenti te yarap lem mame kum upara kum men jungu ba mentap kana kalat kalenti namar udon sisa kasap katalen bat ngar yo I ya kata ka sisa ka ba shahi udon kasap katalen bat na kapos ya kapor uju ngaju ai mensim yo bat ngi saya keren ngi saya phone bat ngap seluruh yo ba udang tresutong fusion